ngidap da ke jing sngewnguh U Blei namar baula don ringkat bat kene ke jingseng yalap hang ni hapo lausok tun ya ka bangila ai kerteng ka healing service shisha na do sngi Friday Saturday Sunday si thok ding si sa jan sngi U Blei ngi i shisha ke jing don ringkat ke jong U Blei la penan kam ya ka worship team la penan kam i pastor Maulong la penan kam yang aru na ka banta ban yalap ya ka gospel bingaingu shisha U Blei la trei ki kamba kila don ki kamba hagan ke jakang i shibon ke mensim ki yo ke jingta ya ke jingkala ke bomot ki yo pediang yo mensim ba khoi ki yo pediang ke bor ke jong Blei ki yo pediang ya ke ta ke jinga ai ke jong Blei ha ke jim ke jong ki ban ngi aingo U Blei nam ta jong piru ki bla duai na kam ta ke ne ka jiaseng ban ngi aingo U Blei wa fila kershan ngi leng ba ke jing duai ki jong pi bang sngewnguh U Blei na kam ta ke tabat na kam ta jong pi baro ru ki bla wan shagane ke jakang ai Khubor fi we baro ngida sngo i chisang ngida sngo burom sisa ya pi bat ngiyo ban ya Khubor bat pi ngiyo ban ya duai bat pi ngiyo ban bukti ya pi bat ngi aingo sisa U Blei kene ke jaseng kenom long ka job lemda ma pi pilayawan na ki yeng ke jong fi shene ka madan ngi de hajar ki breu kilayawan shene ka madan bat nga sngewnguh U Blei nam ta jong piru ki be na yeng bang aingo U Blei ba ngila iyo sibon ki feedback su na pi filaya phone ngi bat filaya ong pastor sisa ka jing shakri ka along sisa ka jing kerku ngaingo U Blei nam ta gini ki baro pada sisa nang ai duai nam ta jongi binginang la ban shakri utrai binginang la ban ai ka ktien binginang la ban yalap ka gospel namar sisa ka urgent si ka long bangin hab ban yalap maru try ula janwan kadon ke jing kerki sisa haduk kata-kata ban yalap ya ka gospel ngaingo U Blei ba kinang yalap ktien U Blei ka ong ba ka jingat kawan da ka bayo sngo bat da ka bayo sngo ya ktien U Blei ai ba utrai unang kran hangi banginang la ampen sngo bat penyo sngo sisu ya ka ktien ka jong Blei ngaingo U try na marula khat yangi bula jet yangi bingilong kita kinong kit ktien sim ke jong u ban kit yang ni ka ktien ke jong sim ban pen sngo yang ni ka ktien ke jong sim sha ki ben riu baro bat ngi aingo U Blei namta kan ke jing shakri jong ka potternet ya ka ba ngiyo ban wan naga TV naga local channel bakum ju ro leng ba ka YouTube channel ya ka bangi ju pelat ik program man la gasngi men step bat janmiet man la gasngi balam ba ka local cable TV ro bangiyo ban ya ka ktien ke jong Blei nangai vlio diang ki jing kerku ba nangai duai nangai kershan ngi ki jing duai ki jong pi bang da sngewnguh sisa ya ka jing le bha ke jong Blei ba ngi nya pet khendiat ya ka ka ba utrai la le na do ka sngi Friday Saturday ba Sunday tung nya pet lang khendiat agani ka por ya ka ba Blei la le agani ka Shillong Jisu wan hi dalade bat shim no ya ka pop jong ha ba jong pi bat hang ne ukali try you Adam hey medon pite Blei ukali medon man chua ka jik sanchar man ta me laklet to ka kam la jong man ta me la pan po pet me le kam you hey me bu me jaga men bu kerteng man ta mesuk selaman isnap ya ktien pa ba am ba fiat la magasur pa ba finum pois na senoro amen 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 taraw snap ki bru ki ong ayu fi kam ta me hiwan malai ti la di sutra ki bru kin kran be ni shule re Blei e pha ni kidon ki jing plai ka baki briu ki pla ha baki wan shagani ka jing chakri hang ni po laus tun tai ngin ya snap ya ka baki briu ki dan ban ong hang ni ka por ka bamenta nasa laus tun and ngawan hakani ka jing seng wat ngata snow tenat hadu kata-kata kam tam lagi kitien jadi pastor thank you so much thank you Ivan Siap tangga tahi praise the Lord Martin tip hibong ban wan kana ka jing seng hang ne
ngatrai nga imat ngasong mangahi marway ba ngasong komen hakamansim tang ba menhakane bakalong hang teh hapo polur ba ngalakwa ba banleng tabang apang no teman ba long yu sing ngapang ben tambah hakane kasin ka bamenta bakawan hias nong takadaw ngalasu dua hi boleh domok banganom pang tambah ngapang hipat kadang yo bayong kli him taru wat kataru ong na bayong kli ne tolong nom ngan wan bej hi te ngasuk komen pat ba menin ngawan na kata kamansim ka bakhian amar ba kum ta ki jing khuflai ki bun ma ka jing im jongi ki briu long khamtam ba pa ne ki kun long ki long la ya la ka mon la ka jing ayu la jong ngala we ki kun ya lek ki mi atre te ngasu ap jing kamen bej bakin ya wan ing ta si haba meneng ngawan nga iba khat pasoban wan khamat te nga i sisa ka bor ba phla sa jong blei ba ngai iba to kun khaman langkat bat nga wan la ka jong ba ita i kun men jonga ngam poi mudur hi re bun wan te ngala su bu ka jing duai ba u blei ta ung kren hapo jong men mas i bang i blei sa khamat ngadap da ka jing kamen bat nga sungo ai ngo sa u blei ba nga iba ka bor ba ka kamat jong blei ka tre long tahi ko ba long beli sibun long bapiawan ya kan ni ka snong ngejungi ba sngo ba nga ding kong mayo kita ka jingkerku tang kita hi beli sibun kalong ke ka bas ngotenan ba ngin ya don lang kum dia ringkat banya wan banya ro banya mani ya ka kerteng jong uji stress unong pedem jongi kumbangi ngilayo amat ya ka jing pedem kum tangi ru hingi trang ba ka snong jongi ru hi kan yo amat ya ka jing pedem kan yo mat shay kata ka jing e jong blei ti ni sngewnguh syak yang ya ka potternet team ruhi kabala wan khnang ban yalap ya ka gospel syagani ka snong jongi ti ni kwa ban Khubor ya ki pastor baro nang tay ka team hi baro ko e jong ka potternet Khubor shibun ba bat nginget kin bon ki mensim kin wan syaka jing kala ka bomot bat kin yo ka jing penem Nongkong ingu U Blei nado upoi hani jing sikri ya umat cibun ni jing kerku lang ba ka potternet ministry wa da penclur ringa wi ama samla mut ama khenroma da penclur ringa mut wa yu upla U Blei la em hanu thole mut yu upla ya kten yong U Blei haki perlok yong ngani ha yung hasem yong nga mut da man ngau penclur ta kamte komper nga Nongkong ingu oburam oro e U Blei nado upoi hani jing sikri wa yo amat la cibun jing kerku lang ba kten yong Blei te wat am ju le kerpat AVP am ipralok yonga snyo phau wan chan di jing kri yo mat phi sibun jing kerkho ma di jing kai lang ba nak tien yong blai te duini ken tien don hi buram ro e su blai Khubor sibun kong yang ai ngu ya pastor bila la ban ai ngi ka tien mental kesni bar kunju ka potternet tim bar khoi ban yang ngu ri ken ka jeseng ka bangila yo ngila dep ka long sha ka bajob ngi i ka jing don ka jing trai ka jing kta jing trai sibun khna samla ki badan hakne baki yo ka jing pem baki long do ta ki tau ki bla tau thamai mentahi baki la yo ban priang you try jisu Yero i try ning kong ni ai keburom shu try ula ai ngi kene kalat mo mengin long kene ka jing seng ya lap hakane ka snong ka jongi ta keburom ka jing sngewnguh baro ka long shu try tinggi sngewnguh mo na ka benta jong ka potternet ministry bro boy bakla kloy bakan bukan wan mas kini kasnong jingi banyalap ya gospel tinggi sngewnguh saya ka potternet ministry ni ai ngut rumah ba ya ka jinglong rikat da jong blei na duk menin kasni bazang ka dika healing service ni ka presence ka jong blei ni ka jing pesle ka jong ni rubun ki mensim ki bakordor ma ki wan ka yeng jong blei duk kon samla ki rang ba bat kum chu ki hab ki berep ki yo ban wan ma ban yasham yu jisu bat kin kasni ru ni la yo mong yu ka presence ka jong blei ka jinglong rikat ka jong bat hadut la sai kasni ni kimit lenti ka jinglong rikat ka jong in yai duai bat piru ki bapet pin tang yai kasan hangi ki jing duai ba u blei yo belong rikat bat ka kan ka jeseng moi ka ba yo bang pendap kamlong ka ba de no de kan ka buram barok ka long bet tang shu blei hangai draw nang kerku ifi draw nang ai bor ifi draw nang pen slek ifi bangin yo ban shikri shu ya ka gospel ka jong try hoi nu benai ban wan ngin sai lek sa sning banginget ba hang thiru kan dan ka jing tray ka jong blei kan dan ka jing pen ki ka jong try ha ka snong hapo madan sning ya ka tarik ngin pat bo ngin sa pen tip ya vi nang ye bo ka jing duai bangin ya lek thiru bangin pelong i ka jeseng healing service hapo sning arsingin la singin ngim tip ya ka ibu try un yalam men ring lati kina bangin pelong i ka jeseng ha benai December utrai ka khu fi bang akwa ban duai ta jong fi akwa ban ka khu fi we baro ha ka por ka bamenta ngin duai
try ni ka por ngai ngu eme ba me de blei ba crowd ba don bor blei ba blei sbun ba try me de blei nong pen kia me de blei nong pen em ba de me long blei try ba crowd ba le ki kam ba me de blei ba pla blei ki kam si sha ki ba pla ba ki ba mayan try ngada dwai ngada kerku ni kon je me way go try ni ka por ki ba pang bi sitam ki ni kia ni oklan ki ba jin jar ki ba don ka jing sat jo ki em barok kita kin light no ba try ngada dwai ba ki ni light na ka bor jing te jing kom ki bor ba man ki bor so ba try ni ki kon ni se be ki ni ba light lo ba ki ni shakri me go try ba ngi te ba tin je me gong ha ba kon plai lo da si sha fin long ki ba light lo u jisu ba kon plai lo ya fi ba fi tip yang ni ka jing si sha ba ka jing sha ka plai lo ya fi ba jisu u long ta u nong plai lo jo fi ngada dwai ya kata hallelujah ba ya ka jing lai lo u Chris la plai ya fi ha ni ka sngi jing te jing kom barok ki kot ki bor so bor krei bor drugs bor kiat bor jing dom barok ki do ki dam na sendan na do ne khlep mat umenta hallelujah try na kar khu fi hallelujah ka teng jong jisu amen but amen try na kar khu fi ngin sa shambyang nang ei dwai nam ta jing ngir nei dwai nam ta jing fi kublai shibon ka teng jisu amen